Palat lai spa angut ki Samla Katholik Shillong bat kentei jangka parish Rangblang kila yo ka jing Mynsiem lengba ka retreat ka ba Sngi ha ka arpo bat arpowei tarik uyayong balapan ya the Reverend Padar Pendailang Kongklat SDB ki phang ki bayade bat ki jing ba ki Samla ki akandu ha kini ki Sngi ki ba kenthop ya ka jing Mynsiem Khubor jang ki lat pathai Khubor media ban pen kala khongpong ya ki jing mut jing perkhat ka shong kha shong man bat ka ba kham shir khei ka long ka jing penhap khun hakini ki Sngi la pharia bat ya tai bin pa bin halor kini ki phang bala kedo haneng Reverend Padar Pendailang ula sneng lakra ki Samla bandon bat bu barabor ya ublei kum unong muna bahakli tam ha ka jing im jongki dei tang leng ba ka bor jong ublei bat ki jing yarap jong u baro ki jing ba ki ya kendu wat lada ki long ki ba bat ki ba juat kin sa hin le hin ha ka jing im jongki ka jing bat jing bang ban puli testa ya ka ktien jong ublei ka pentengen ya ki Mynsiem ha ba ki jing bat jing jinjar ki thom ha ka jing im jongki ya ka Eucharis kongo ya ki hukum blei bat ki jing hikai ka balang wat jengai na ka jing bat jing shania teli ha ublei bat wat tengkai ya la Khubor kasap ka phong bat ya la kapor banlong kinong yalam bat kinong hikai ya ki para brio ha ka ni ka retreat ki Samla kila tuj shaka sakramen jing penyesuk lengba ki so ublei Padar John Karshandi Padar Paul Kutala Padar Pendailang bat Padar Jeffrey Haka jing penmenta ya ka mas bakut ki Samla kila shim benta da ka jing riu blei bat ka jing shongshit Mynsiem. Hakini ki Sngi lapan bu da ki jing duai riu blei ki jing duai penkia jing duai IT haka Eucharis bakut bat haka jing elekmen karwai ka siau bat ka shat ka kemen kum shipara. Dashisha ki Samla ka parish Rangblang kila pendap ela di da ka bor blei ha kini ki Sngi ban beteng ya ki jing ya ki jing trei jing kta bat ya ki kam ki jam ban syakri ya la ki para briu ha ka jing ya kendu baman ka Sngi